hero itrai ningkong ngi ai ngu yu blay bangila ban yo biang ye ni ka jing shakri lingba ka United Christian Faith Apostolic Church bani biang subhaya phi we pui baro na du kinong yalam ki samla ki para bangej baro bat kum juru nam ta jongphi ki bala ban yo i ka ni ka program lingba ka ni ka YouTube channel hani ka por shwa bangin yat shaprang ka jing shakri ka jongi bangin lej bandung ka jing mane ka jing ro bat kum juru ban yo sngo ye tin ka jong blay ngalai ban pule na tin ka jong blay na ki ar koren kla nong ba hinyo ka khot ka baning kong ba hadien jung ka ne le pen kentang lang ye ni ka por hakti ka jong try tin jung blay ka ongum ne ar koren nong ba hinyo du khot ka baning kong namar kata habangi don kini ki jing kular ko ki heb tungin ya pen khoi no ya la de na ka jing bit tingit ka do bat ka men sim baro da ka ba pen janai ye ka jing khoi ha ka jing shepting ya blay nom ya so sin namar kata habangi don kini ki jing kular ko ki heb tungin ya pen khoi no ya la de na ka jing bit tingit ka do bat ka men sim baro da ka ba pen janai ye ka jing khoi ha ka jing shepting ya blay Loling bakan ni ni pendam lang ka jingdwai ni pen kentang ni ko por akti ka jong try ko pa jingi baham neng sa isin pat ken ko try ngi ai ngo em ken ko try ni ka step ken ko try jisu ba ko ma pen la ken ko try sa isin pat ken ko try beran ni ka jaka ken ko try magin shakri em ken ko try ling bakan ni ka YouTube channel ken jisu ba ko ngi ai ngo em ken ko try bangi dwai ken ko try ma ring kat ken ko try na do bas jang jeng ka jeseng ken ko try ni ka jing shakri ka jungi ken ko try no ring kat em ken ko try lam do men sim khu jong me ken jisu ba ko try ngi dwai ken ko try yo ken ti ba me ken ko try ka jingmut ka chi perkhat ka jungi ken ko try habangin lek ban rung shi ka jing mani ba ka jing ro ken ko try men yo ken ti ka do nuot ka jungi ken ko try jisu ba ko yo ken ti ba me ken ko try ka skor ka jungi ka khmat ka jungi ken ko try pen ken tang ma me ken ko try ngai ngu ken ko try ka snam ka jong me ken jisu ba ko lima ka snam ka jong me ken ko try la ban rung ken ko try Jadi kat ke jong me ken ablay trying the dwai ken ko try jisu ba ko ke jadi kat ke jong me ken ko try ni ko por ken ko try yo kan ti me ken jisu ba ko ring kat me ken ko try long bala kur khu ke teng ke jong me ken ko try wan man kur khu ki khun ki jong me ken ko try wan man ya shem ken ko try ba jan kam ke jing ki we pi we ken try jisu ba ko inget ha me ngi shani ha me ken ko try o long bala kur khu teng ke jong me jisu ni dwai amen Dini ko por ngin yat shapram ke jing shakri ke jongi in lei ban mani lang you try but ngai tin ni ko por ha ki nong elam jingdwai ki Shekinah mountain worshiper kin shem ye kan ni ka benta ka jongki ba hadin jong kan ni ngai bet ha I nong kren I Evangelist aldin star lapang be in shem ko por ke jongi my soul from death and my eyes from tears and my feet from falling I will worship you You have anointed my head and you lifted me up to the rock that is high Then I exceedingly abundantly You bless me You gave me hope and everlasting I will not die but live to declare your glory Forever you alone, my God, you are worthy You have delivered my soul from death and my eyes from tears and my feet from falling I will worship you You have anointed my head and you lifted me up to the rock that is high Then I exceedingly abundantly You bless me You gave me hope and everlasting peace I will not die but live to declare your glory Forever you alone, my God, you are worthy
hallelujah. And I will shout hallelujah, hallelujah. Me la balaya na jingyam na umajing sangsiya kikjat na kijingma ngan Maria me la pensveya krijong nga bat me la raya nga shumau sien kamha doya nga she born bat ker hai me la ker kuya nga me I jing ker men jing so by I ne ngan om yap hen ring on him ban yai ben na shabom do good I play me long body shabom do good I play me long body shabom do good I play me long body. Play of Hakoba, hallelujah, hallelujah. Oh, you've been crying for things to join me, Jesus. Oh, we exalt your name in this place, oh God. Yes, God, you're worthy, Jesus. Hallelujah. Ooh, try, keep try. Sim kisim, blame, halor baron. Oh, give and crow ya me, give and crow ya me. Oh, giaro ya me. Oh, Oh, me long CM, but I try. I'm not sure but come and make a try. Ich bin crowd, I think it's on me cheese. Me long play by a near copa. Kajinkerman, Kajungi could try a long tongue hammer copa. Oh, me long no pen cow, Jungi could try. Kajingular, Kajomi could try a long to try a baman pen kyang copa. Thank you, Jesus. I am the God
that healeth thee. I am the Lord, your healer. I send my word and I heal your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I send my word and I heal your disease. I am the Lord, your healer. I am the Lord, I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I send my word and I heal your disease. I am the Lord, your healer. Bên kia vô ngã mê lòng ngủ trai nong bên kia mê pha cực tiên ban bên kia yên ngã mê lòng ngủ trai nong bên kia mê lòng ngủ trai nong bên kia vô ngã mê lòng ngủ trai nong bên kia mê pha cực tiên ban bên kia yên ngã mê lòng ngủ trai nong bên kia. You are the God, you are the God that healeth thee. You are the Lord, my healer. You send your word and you heal my disease. You are the Lord, my healer. You are the God, you are the God that healeth thee. You are the Lord. Oh, you send your word, my disease. You are the Lord, my healer. You send your word and you heal my disease. You are the Lord, my healer. You send your word and you heal my disease. You are the Lord, my healer. Ya roi try ngai ngu yu play nam tani kapor ka bakot dot ka bola ai ngai ka bangan yo ban kren ni ka kristien ka jong play section lang ba ka ne ka YouTube channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church ngai khu play ye phi baro ki bala ban I ka ne ka jihikai ba ka ne ka jing shakri ha ka ne ka por ha kinu ni jaka ki ba phi dan ngai skam ba play yo ban kar khu ye phi kat ba phi dang puson ye ka ne ka kristien ka jong play rang kat lembat nga ngai khu play kinong ya lam baro jong ka United Christian Faith ki bala ai piang ngai kani ka program bangan yo ban kren ke tin ka jong blai shapi bat ha kani ka por ngin lei ban pe no sha ka tin ka jong blai bat nga dwai bat nga nget ba kani ka tin ka jong blai ka bangan yo ban kren ha pedeng jong phi ni ka por kan long ka jing ker khu ye phi
hakanu kanu kecaka ka phis ngap ya ka ublei ni ban ker khu ye phi ka benta ka bang ko ban pen phai rengkat lembat phi hakan ka por ka long na ka kitab Exodus kal nong ka ba khat ar ka de khot ka ba lai phu nyau ka lai phu pra Exodus kal nong ka ba khat ar khot ka ba lai phu nyau ba lai phu pra ka ong kum ne ti ki khun Israel ki lai lait mi no na Ramses sha sukot da ki kichat kumba henriu spa hajar ki rangba nalor ki khna bat bun ki pai ba ba khle ru ki laya lei kiu lem bat ki lang brat ru bat ki masi ki jingri shibun e ken kani gade ka benta jong ka ktin ka jong blei ka bangkwa banya selok lang bat phi ha kani ka klipmat ka ktin ka jong blei ki thu ingi he kani ka por shapang jong ki khun Israel ha kari Egypt ngitip ha ye kani ka jing shisha ba kani ka kitab Exodus ka pamut ka jingmi no ka jingleit no jong ki khun Israel na kari Egypt kadai ka kitab ka bai thu hanga phi ya ka jingmi no ki khun Israel na kari Egypt banleit chakari kanan ya ka bau blai ulapan kre namta jong ki haswa jong kane ka benta ka bangla puli ha ka por ka ya thu ingi chapang ki sipautali kita ki dakla ki bau blai ulapan pau bat ulale lengba ka sangti jong ka jinglong nong yalam Moses hakani ka benta ka ktien ka jong blai ki thu ingi ya ka kamba ka bau blai ule nadu ka ba penlong snam ya ka hadu ka ba penyap ya ki khun neng kong jong kari Egypt kani ka khubor ka ma kwa ban pen pha ya phi ne ka por ka long na ka benta ka ta ka klimat ha ka ba ki khun Israel ki mut ban mi no na kari Egypt ban leit sha kari kanan ka Bible ka ong ba kilami na kari Egypt bat kilanang nyai ban leit no sha kari kanan ka ktien ka jong blai ki thu ba ha ba ki mi nang ta om tang maki ki ba me henry ki dan ru ki pai ba ki ba ya khle lang ru ki ba buat rengkat ya ki kata ka dei ka ktien ka jong blai ni i hang ne ba blai ha ba pen pau ya ka sang ti ka bran bor ka jong uparo umla ban yeng hakmat jong blai ula ha ban dem ngon baru lahap ya ka ban jam ki knap jong hakmat jong blai ba ha ba pelai ki khun Israel ka ba nila ban i ha ka ne ka ktien jong blai kum bang la puli ka long ba ka Bible ke thu yangi ba kata ka jingmi jongki na ke Egypt ka kynthup lang ru ya kita ki weipat ki pai ba ki bay khle lang ngan pulis sin ka khot ka balai phupra ka ong kum ni bat bun ki pai ba ba khle ru ki la ya lek kiu lam bat ki lang brat ru bat ki masi ki jingri shibun e ken kata ri ka ktien ka jong blai bat ka khupor wa kwa ban kren ha ka ni ka por ka dei Husiar iano phi kynthup lang ha ka lenti jingngeit khristan jongphi Husiar iano phi ne kynthup lang phi ne kdup lang ha kata ka jing ya lenti khristan ka jing em jongphi ha ka perthai ke kini ki pai ba ki baya khle lang ki baya but ya ki khun Israel kini ki pai ba ki baya khle lang ki kila bandai ki nong wai na ki wai pat kiri ki snong ki bala shong kha ye ki nong Egypt kita ki balasa labun snem hakari Egypt kini kilaya but lang ya ki khun Israel om tang kita henry la ban ong ba ki deiru kinong Egypt hi ki bala shongkha shongkurim ya kinong Israel bat la ru ban ong ba ki dei kita kinong Egypt hi ki bala i ki ba kraw ka ksangti ka jong ublei ka ba ula pen pau leng ba jong Moses bat kala pen long ki ya ka ba kin mi lang nakari Egypt ban le but lam ye ki khun Israel dei kini ki bai i ki kamplau blai dei kini ki bala kongu ru ya ka hukum blai leng ba jong Moses lara pi puli na ka Exodus kol nong ba khandai ka khot ka ba arpho ka krensha ye kata ka ongkum ni uta na ki shakri uparo ubala shapting ye ka ktin utrai ula pen phet yala ki shakri bat yala ki jingri shapo ki yeng henry uta ubam sutnyau ya ka ktin utrai ula ino yala ki shakri bat yala ki jingri ha ka lengkha hapdeng shipotli ki kamba ki dak pala ki bau blai ula le lamba jong Moses sakari Egypt ka wei ni kita ka dei ka jing hap jong upria la ong ba ublai ula hukum ye ki khun Israel bat ya ka ri Egypt ya ka ban penrung ye ki jingri jingdup jong ki ha ki jakari khnang ba bau pria uhap ba upria unom yo ban penyap ye ki jingri jong ki
laong ba hapdeng jang kata kini ki breu ki badai hi ki shekri jong uparo ka mot ki dei kinong Egypt hi kini habaki osngo ya taka hukum ki laya ko ngulang ya kata ka hukum bat ki laya penrung badut kita ki jingri jong ki hadu ba ka Bible ke ethu ba upria omla ya kaban kata ya ki jingri jong ki henry dan ki bom sunyau ki balik persya ya kata ki ladu no ki jingri jong ki lengba jong tau pria bahap ha kata kri Egypt kini ki breu ki babut ya ki khun Israel ki dei kita ken ki bala ko ngu teng ya ka hukum ka jong ublai lengba jong Moses bat ki dan ya kata ka jing sutu ba ki lai ba uparo ukuyu bat ki ba uparo umla su ban yang hakmat jong ublai dei na ta ka daw ki ong ba omentoi bangin shania su yaw ni usiem namar ba shakri ublai wa em kini ki breu ki lai mi lang bat ki khun Israel na kri Egypt ban lek sha kari kanan lembat ki khun Israel kita ki digi pai ba bay klek lang ki bay mi lang na kari Egypt bun ki bay but lang ki Israel but ki Israel ru ki lai kentup lang ki ya ka ban lek lang syakari kanan habang perkhat ye gini ki pai ba bay klek lang ki ba ki khun Israel ki kentup lang haba ki mi na kari Egypt kalapan perkhat yanga yeshibun ki benta jong ka jingal enti jong ki khun Israel syakari kanan nga perkhat yo lesi ki Israel ki ba syakri ya ublai ba em ki lai kentup lang ye kini ki pai ba bai khle lang de na ta ka daw shibun ki jing dia ki bom sngo tenat ki mi na kata ka jingal enti jong ki syakri kanan nila ban syam ha ka history jong ki Israel ka jing kloi ban knyum yo Moses bat yo blai hakmat jong ka duriau basau ka jing knyum bom dan jing bam ha kari klau kajing knyum bom yo ya kado kia kwa kangar ya kado hapdeng jong kari klau kajing knyum hapdeng jong kata kajing terkhong ha kajing bom don bat pitip kajing knyum habaki yeng persya ya kasnong ai ya kaban ya le thma ya ka kajing knyum kababun bat kajing ya le persya ya blai kalami na ki khun Israel hadu bah kawi ka jaka kawi ka por laong ba ublai uhab ban kat ya ka kendau ban ngui teli ya kita ki baile persya ya Moses bat ya ublai kapan perkhat yanga ba kini ki baro ki jialong yo lese namar badan kita ki breu ki baya khlek lang namar badan ki babut ya ki pai ba baya khlek lang ki baya but lang ya ki khun Israel kini ki jingjia ki bom sngotenat jong ki Israel hari klau yo lese ka dei namar ka jing kentup lang jong ki ya ki pai ba khlek lang kita ki pai ba khlek lang kim dei ki Israel henry ki shubut lang ye ki yo lese ka jing knyum ka jing le persya yo blai bat yo Moses ka dei ka ba mi na ka jing don lang jong ki pai ba khlek lang nitip ba ye ki history jong ka balang khristan ha ka wei ka benta Aku ban penpai pi negapor haswa jong upatsha Konstantin jong ka himarom layatu yangi nadu ka spa snem ka ban nengkong ka baar bat ka balai hadinu Chris ki Khristan ki mat e ka jing penstamben ka bakrau kadan ka jing penyap kadan ka jing le banyak ki Khristan layatu yangi ha ka history badan ki Khristan ki bala syak penyap don ki Khristan ki bala bread yiki hakata ka arena haka jingele kai ban penbam singam yiki da ki merat kensha don ki Khristan ki basya krai kli don ki Khristan ken ki bala sya ot da kekurat don ki Khristan ki basya sdi haka umpniang pat ki jingjia ki bas ngo shirkai ka jing penstamben yiki Khristan henry ka history kaya tu yangi bakat banang penstamben yiki Khristan kata ki Khristan ki lanang roi penban ha kata kapur di hadin jong kata ka spa snem balai ha ka spa snem ka basau lawan uni upatsha Konstantin ya ka ban sensyara ke himarom uni upatsha yo lesiu yo i bakat banang penstamben ye ki Khristan kata kinang roi kala penlong ye uban pediang ye ke jingngeit Khristan kala penlong ye u ya ka ba un penbena ya kata ke history ke bagi ong ka edict of Milan kadai ka jing penmi jong uta usim Konstantin upatsha Konstantin ya ka hukum na kata ka kamra ka jengu ulah hukum ba ua ya kata ka jing hukum ba an pensange shisendon ya ka jing penstamben ya ki Khristan kata ka hukum ka paskem bat laong ba hadin bagi Khristan ke la sngo ya kata ka hukum ka bami na upatsha Rom kalapen kemen kalapen risaya ki namar pa kila light na ka jing syak penstamben
bat lapan sange ya ke jipen stom ben jongki om tangkum ta uneus e mupatsha Konstantin ulapan benaru ba ka wei ka sngi jong ka tayo ka balong ka sngi Sunday kan long ka sngi jong ka jing mane blai ki Khristan la ai lai lui nadu kata kapor ya ka Sunday ban syakri yo blai langbau Konstantin ngiyo i ya kani ka jingjia ka basisha om tangkum ta henry la ong ba uniu pat sharom ulapan benaru ba ki Khristan ki basha pen stom ki balasha akni ki jaka ki puta ki jingdon jing em jongki haban pen phai biang ye kata ka jingdon jing em jongki shaki laya thu ru yangi ba upat sharom ubalong u Konstantin ula hukum ru bantai ye ki ying mane ye kita ki katedral ke jaka mane blai bat banyo ba ki Khristan kin yo mane yo blai laya thu ru ba uniu Konstantin ula pen benaru ba ya kini kinong Tynrai ka kam jong blai and I know e ki da ka tulop kalong ka ka bas ngau tenat hakata ka history henry hakum ka da ka por ka perthai haba kala i ka jingngeit Khristan ka bala shngan ka jingngeit Khristan ka badan sipun ki jingyo jing mentoi haba larung ya ka kilarung lang kita ki Khristan khle lang kilarung lang kita ki Khristan khle lang kilawan ban long Khristan tang namar ban yo jing mentoi om bakin rung haka jingngeit Khristan baki pediang yo Jisu henry ki badan sipun ki jing mentoi habakin rung haka jingngeit Khristan but kata ka history ka itu yangi nadu kata ka por bun ki balong Khristan namar ki babun ki jing mentoi baki yo henry la ban ong kita ki Khristan khle lang kum balong kita ki pai ba ya khle lang ba but ya ki Israel ban lek syakari kanan kita ro ki Khristan khle lang ki barung haka jeli jong ka jingngeit Khristan tang ban yo jing mentoi sngosi ban puli ya ka history jong ka balang banadu ka spa snem ka basau hadu ka spa snem ka bakhatsan ka history jong ka balang ka ya haka jingdum haka jing kadum ka bakrau la weng ya ka Bible na ka phang pedeng jong ka jingngeit Khristan la rung ki jing sotu ba per ki jing kai ki ba pen kelomar ki ba pen kenriak ya ka balang na ka jingngeit ka basisha syaka jingngeit ka bathala namar ki Khristan khle lang ka balang ka don ya ka history ka badom kani ka khubur manta kamut ban kedau kti yano henry kan long ka khubur ka ba phalang yangi ka history ayu ka bangin I Shadin nang ni sakmat lada nga ban mapi ngim Husiar ngakwa ban ong ipi lada nga ba pi ngim Husiar yakino ki bangin kynthup haka jingngeit Khristan jongi la ban ong haka jing im shimet la ban ong haka jing im shimet ngi kynthup ya ki ki ba persang ban penjot yangi la ban ong haka ta ka jing ka kanhun Khristan barok kawai la dang im Husiar yano ngi kynthup ya ki ji kai doctrine la ne haka jing tulun ban syakri yo blai ne haka jing dai haka shongkha shongman la dang ngi tang shu kynthup kelomar ka jing im Khristan jongi kan su jot no bat kan put no bat kan jinggut no bat kan long ka ba put plak ka khamat jong blai kadon ka jing ong ba wei so ba put haka sang ula ban pen put lut iki wei ru ki so ki badan haka kwa ban ong epi yano pi kan thup haka jing im ka jong pi haka kan hun ka ba pidan kai ka ba pi kedup kai ka ba pi kan thup lang yo ba ki Khristan khle lang ki ba surung haka jingngeit Khristan da ka jing smotu ba kin yo jing mentoi hang ta yo kan penjot ka jingngeit Khristan jong apat jong pi ka Bible ka kran na ka ningkong korin kal nong ba khatsan ka ong kum ne tu wat sha ba ban syukur no ya pi ki jing selok bas niu ki pen put plak ken ya ki akor ba bha kata de ka Kristin ka jong blai ka Bible ka ong tu wat sha ban syukur ya pi ba ki jing selok bas niu ki pen put plak ya ki akor babha ngakwa bani thu ipi baki Israel bun kimpoi syakari kanan yo lese namar upai ba khle lang ngakwa bani thu ipi baka history ka balang Khristan ka don haka jingka dum yo lese ki Khristan ki ba khle lang yang ya phiru lada ngingim Husiar ngin poi syakathong bat mangiru ngini lada ngini kynthup lang kita ki jinghikai bat kita ki jing mut kiba persya e kamon ke jong blai kan mau habeneng utrai Jisu un penyaklat ya ki lang brot bat ki belang ya ki belang
un bread na iki shabar henry ki langbrot un elami ki shakajing suk babam jikot hapeneng anam dan ka jing khlek lang ki langbrot ki langbrot ki blang ki blang ki khristan ki shisha ki khristan ki shisha ki khristan khlek lang kita ki yai la ka jong hapeneng kan don ka jing punya klat ka ba kraw hang ta kan long ka jing shet hei lada ngi kan thup lang ya ki balong persya ekamon ka jong blai Husiar ko prabangai iano pi kan thup hakalenti jingngeit khristan jongphi lada pidang kudup ya ka pop ya ka jing sniu ya ka jing lin ba sniu ya ka jing di kiat ya ka jing buai tanglang ya ka jing di jing bam ki ba sniu lada pidang kudup ya ka jing klim ka jing auria ka jing pam sap ka jing raha pisa ka jing raha bor kan mau kita baro kin penput ya ka jingngeit khristan jongphi bat kan poi kapur ba pinam poi sendon se ka thong tungin duai bat phai shau blai da ka dot nut baro kat bau dang yo sngo yanga bat ye pi namar ladangim husiar ya nungi kentup kala ban penput plak ya ka jingngeit khristan jongi bat ngin poi se ka thong yo ka don kata ka jing sungsi sat ka jing babe ka babam jekut namar bangi pediang ya kita ki ba khlelang ha ka jing em jong ha ba jongpi ha ka jingngeit khristan ublai yo ban ker khu ye pi nam ta ni ka khobor bat ngait ba ublai undon rengkat lembat pi ba pinam long ki khristan khlelang henry pinong ki khristan ki ba pediang yo jisu bat pin yo ya kata ka jing em ka babam jekut tungin yo ban duai lang ha ka ni ka por kupa ba benang ngasngongu eme ka ktin ga jome kupa mela keren ha pedang jongi ha kri ga por me pen i yengi na ka ktin ga jome baki khun Israel try ki kentup lang ye kita ki pai ba khle lang ha ka jingat enti jong ki shakari kanan hoi ngi sngotu ablai ba ka ktin jome ka hi kai yengi kaya thu yengi ya ka history jong ka balang kumno try jisu ba ka balang ka ya ha ka jing ka dum namar ba ki pediang ye ki kristan ki bai khle lang Try yarap ya kabalang Kristan hakis ngi ki bamenta. Yarap ya jingngeit Kristan jongi bangin nam pediang ken try kita ki baya klelang. Henry ya kita ken ki balang ngeit aka kerteng ga jome Jisu. Bat kita ken ki bala kut jingmut ban but ya me bakin nam phaidin aka jingngeit ka bashisha ya me. Try yarap ya ngi shimet try. Lada don kanu ga jinglin basniu. Kinu ki bangi persang ban kedup lang ban ya kentup lang haka jingim ga jongi haka jingngeit Kristan. Try kita yo kin penput plak ya jingngeit ke jongi yarap yang ablay bangin la ya kaban kiar naki bat bangin la ken ko try Jisu ban lendet no iki sendan bat ban yo ban bot ya me try ban yo ban sekri hok ya me haduk bangin dai kendu bat me markman ker kui ker ga khubor try kabla kren try nget bakan long usembai uba im ubal aban bet akadonut ki brio jame bakin yo mat ka jingker khu lang bakan ka ktin jame shamelong kapuram bat ke jing yo yaro try haka kerteng ga jame Jisu Christ ngadwai amen Ublay niyo ban kerkui pi. Amen. Nangai marok pila yo ika jing kerku ni ka por limba ka jing mani bet jing ro bat kumjuru bagi lai ban yo sngo yak tin ka jong blay. Ngai blay ula kerku ye pi bat indwai ru blay un kerku ini tayo baro ashtayo hadu bagi da shembiang haka sni utrai ku blay shibun.